Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Pisau kuno rangba ya kejinglong kinong hikmat kejongi hani ka dong athany ma hati hadu ki pori Martin Narian Majau hadu nong hikmat ba mata bat ikasokar ki badan mata em ha bên kren na ka banta chung kinong hikmat kinong yalam sungai ki badan hapo ka kontumsi na du ka por ka chong ba ikemolong ba Martin Majau tu ka por ngidang hapo ka mau hati kontumsi baro hadu kapot sung hadu balaya pia ya kamu hati bat ko umur konsumsi kini ki cekah ka bangi syong kini ki snong sung ki hap no ha umur konsumsi habai keren ki no yalam ki bamen swapi swa bandon kono ka ching kamut baki nong mi khmat ki chungi ki la mi shene shkhmat ban yalam ban yada ya ki nong sung snong ban yada ki nong sung snong ka ching Pej hiu put usam ka syong baj haki no mi khmat ki chungi ki MLA ki MDC ki chungi te kham tam ki MLA ki beri ban yasa hapo ka yeng dorbar ki wan no ban mare chaka ka badon ka chingi ka chia bat ba nganut ru ban ong ba ka tu ko por kam padon ka ban long hadu ka ne namar ki no mi khmat chungi ki tur lang bat paj ba ki alam ki shkhmat ban yadai ka ta ki chingi sung paj ba hadu kapot chung ba chilius dorpang na kabata chung uba chilius dorpang la dulong hakanu kuno ka karukom ka bulong ru banong hina kabata chung ka bordar chung ipat udai ubre uba shimi ka cingkit kle ba shimi ka cingkit kle ban imlang bat paj ba bat ban yadar u ya ka cing chung paj ba ban ngiru hakitu ki por ka mensua kapor chung ba chilius dorpang ka por chung ba ikimulong ka sarkar Assam kamnut hi banda le thombor hadu kone kene namar ki dei ki bru ki bashim shai cingkit kle na kapanta u paiba chung ka kontunsi ban yada ya ka cing chung ki tingi pat ha kene ka sarkar ka pamanta pat ki kren bitang hapos sekretariat kim tip ya ka cing chung ki paiba u ba prostun ukren u dei u MLA chung ka tai ka riwar u MLA chung ka penut sla kontunsi te u klem tip u klem yo komno kalong komno ka man kanika cakah ke ire chungi ka bah apa ka ranong tung ha kanika mo hiti kontunsi ukren be ya ka ke buklem datib tengamut banong bah kanika por ka bamenta ba na hadu kanika sarkar ka bamentahi tingi iba lada yang ki mengi ki pajba lada cia ki ka bakat no kan noru na kaliang chung MLA hi tu chu ya don ketilang hi bangi bat chu wan mi hi sya kanika cakah ka bangi don ka chingka cia tingi ki kamla akitu ki beru wala ki iwai kin ong begitu ki nong mi khmat sungi ki bomlong ha kopor ka mensuaru na kaliang sungi ki pajba hangi iba ki dang kamla akitu ki nong mi khmat ki mensuar ki nado kopor sungu ba Martin Majau bat hadu kopor sungu ba ikimolong bat hadu kapor chung ba chilius dorpang kidei ki nong yalam sisa ki basim ya ki cingkit kli bandon rangkat bat pajba bat ban yadaru yo pajba nong snong na kabenta ke ke son kham tam ha ke ke caka ka bahap hapo ka disputed area tingi pat ke ke sansnem ka bamenta pat ngim don su ekonomi khmat ki ba sim ban yada ngi bat ngim pat su iru yo nong mi khmat sui u MLA u ban yadon rangkat bat ngi ha kata singe ka don